Kajing pulia naga kitab baningkong jong kima kabi. Kalendong baningkong ngad khachpo hadu khatsan, sau puway hadu sau pulai, san pusau hadu san puhinyo, pad andriu pu ar hadu andriu pulai. Naki lami usumbai briu ubajaklia, u Antiochus Epiphanes u kun jong usim Antiochus, shisien une ulasha set koidi jamin harum. Ulas dang ban sensyar hagas nem shispa lai punyo jong hima ki greg. Hagito ki por lami na Israel ki kenja briu ki bale bian bat kine ki layalam bakla bun ki briu ki om yangin yate jutang bat ki gentle ki basyong saudong jongi na marba ngilangan ha ki jing janjar shikade na du ba ngi penker pang yalade naki kane ka jing ai jingmon kalapin so bha yaki bat ladan na ki patba ki barasngok men shibon ban let yakendu ya usiam une ula ai bor yaki ban rakhe ya ki dostur jong ki gentle kumta kilatei ka kenja lempong yale kai ha Jerusalem kat kum ka dostur gentle kila buri ya ki dagjing otshare bat kila kentat ya ka jutang bukhun kila yate lok ban ki gentle bat kila di yala de ban le pamman Deus im ulat ho sha ka hima baro ka wei ba ki briu baro ki dei ban long tang wei upan ban ba wei dei ban I no yala ki dostur ki gentle baro ki lapdang ya kata ko hukum usim wadna ki Israel bun ki lapdang su bahaya kanyam jugu kilaknya ki blade how bat kila le sang ya ka sabat kalajia baha ka singi ka bakhatsan jong unai ki slap hakas nem shispa asapusan kila penyeng keduan blade how halor keduan jinknya thang kila teisa kiduan keleng sodong kishnong judia wat kila thang dhup ha ki dwar yin bad ha ki surok shnong ya ki kitab baro jong kanyam kat ba kilab kila tar lengkhot lengkhai wat kila thang da kading kada kilab bau no briu udan ya ke kitab jong ke jutang nelada uno udang penya de yelade bad kanyam ya uta tarai penyam da ka hukum jong usiam Henry ladon bun ru ha Israel ki bala yengs kem bad ki bala kuching mod ahla ka do pakin om bam ya ka jin bam ka bom khut kila jiet ban ya ka ban pen persi yelade da ka ta ka jin bam ni ya ka ban pen khen ya ka jutang bukhut te ki layaw kaktin jong utrai kasam shispa karkhandai gir khotsan phulai Henry Puway shispa lai pusau shispa san pho shispa san pusan bat shispa san pufra ngabita ting e ya kirius new number kilendat ya ka anjome laki jar kirius new kiriam yanga ngamchuklet ya ka an to panlat yanga na ka jingle ben kibriu bangan tuk sumar ya ki hukum jome kinong ban ben ki barunar ki tur shajan jonga ki jingai ba naga an jome ya ki rius new an don jing suspa namar kinbat ya ka mon jome nga ijli ban pet ya ki nok shet kala kim rakhe ya ki hukum jome ka gospel karkum u Matthew kalanong ka bakhat pra karkhat lai pusan hado sau phulai Ujisu ulawan poi hajan Jericho bad wei umat la ula shong harut lenti ukrom habau la yo sngo bayad upat ba ula kelli jia ayu uyad ujisu Nazareth kilayathu yu te ula perta jam ko jisu ko khon udaben to isin ei yanga kibriu kibahakmat kilakentek yu ba undup ngap jar Henry ulanang kham perta jam penban ko khun udabe to isin ei yanga kumta ujisu ula sange bat ula pha banwan yalam yauta umatla shau anda ulawan hajan ujisu ula keli yo ayu phikwa nganle yapi ko kenrat ula juba ngakwa ban imat byang te ujisu ula ong hau to iman kajinge jungphi kalapin ko yapi marukumta ula iman bat ula bod ya ujisu da ka baangu ya ublay habagi bait ba kila yo iya kata kila ya ro ya ublay ka gospel jong utray